Ko ki parasha kri hau trai kat nongun na pleng jonga bu jong pi hangani ga por ga pamanta ki badon ye ga mensim siosen na manta ki baduk na manta ki barangli na manta ki badon na pleng jong ga jing shitom shipa ki bob don lat da ga jing im ga jong ki kat nongun na pleng jonga bu jong pi ki baju isnei om ki baju isnei tang ga shentur henre ki ba isnei da ga kam ga jonga bu jong pi ba ngile ha ga bari ha ga shi sertap jong ga donut ga jonga bu jong pi ha ga bari ga ba ngirap na manta ga jong ki om dah kau sengau kalau, henry kau sengau sen shisha nak duk kedok not. Don bun kibriu kau ong mak sengau sen henry kau sengau sen tang nak sentur, ki comfort tang nak sentur, ki pentingan tak sentur. Henry kau ong ipi banyarap dah kam kinamle, henry kau kustin kau jong play kau ong. Lalu pi pule, now Matthias kalau nong kau pesan, kau got kau bahnyau kau ong kumni. Suk kiba isn naba on isn yaki ong kat ni jong play. Suk kiba isn naba on isn yaki lada pilong kiba isn utrai ru in isn nama tagi kam ke jong pi. Om kiba shu yarap enrei kiba kwa in return. Kiba kwa biang harba kila yarap enda kila koi la kia kinwan pen pai biang ya kapisa lane kanu katiar ke bang yarap kabaki gidon kam. Henry kau try kuah opin yarap nadu ka donut bat ka mensim kiba isne kamut ba pisu ya ai ka pisa ka tengka pin ai ka tiar katar ka bagi don kam ba pi kemit lenti bat ba ki pen pai kita ge baro anda kila koj la kya anda kila dep an penon kam ya ge baro la kalong khau la kalong kino ki benta ki bagi don kam namar bun ki breng oi pikinom yo ka tangga jaban bam hato ngi don em kata ka mensim ngausen haga jing em ga jang apa jang pi wat ngausen tang da ka shintur ladang is ngausen tang da ka shintur ka shu hap no tang hang tu ma pi ka shu hap no hang tu la yu e kan da pila depan keran la yu hang tu namar shu ngausen tang da ka shintur henry ngausen ken da ka kam ga bari ga jang pi ka ba pi rap na da ka jang ki ka ba pi kner da ki ga jang pi kenang ma ka tu ka long yeng long sem la ne gitu gi breu gi ba mat shisha hapning jong jing jar kin mat ken ye ga jing ker khu wat nam khami lenti ba pipinyo ya kata ka barok ga ba pilale henry nga ngets kham la da pin long gi ba isn shisha na do ka donor ber ga man sem ga jong pi utrai ga nyun te ga jing ker khu ga jing pi pinam long gi ba kerdo na ma utrai un sa isn na mata ga jong pi la ka long ha ga no ko rukom mo pi utrai u isn ken ye ga jing ga jong pi henry bon ha gini gisi oi pi ngi don ye gani ga donut mau te ha ga jing im ga jang abo jang pi la da don gi ba kwa la da don gi ba terang ba don gi ba yarap ga jing im gi ba mat shisha ga jing jar oi pi wala da don makna pisa le yu ban yarap kum gini la da yarap ru kinam yo ban ai kliang kata ga de ga jing long jong gi briu ki riu perthei ngong pi kum gi shakri ga jong trai ha bangi don ye ga men sim skau senai Singau sen na duk ka donut, singau sen na duk ka mensim. Ban yarap shisha ki. Om ban kemi ya gai baro. Pinom yo ya kata ka dor jong ka pisa apa pidon ya ka mensim singau sen Pinom yo ya ka dor jong ka tiar ka tar ka pipi yarap la da pidon ya ka mensim singau sen Kata ka dei ka donut. Ka pipi yarap nama ta ki para syakri. Kata ka dei ka pipen ka pi it ya ki wei kum pi it ya la de. Dena mar kata haga jing em ga jang ab jang pi wat ai bingin syukran ye kini ka kentien ngi it ye gwe ko mangi it ila de henry ngi treat pat ye gwe ko ma treat ye gimrao ma ongi pi haga jing em ga jang ab ga jang pi ka don kam yang ai pi ban don shisha kata ka men sim skosen kenang mo try ru un skosen ye ga jing em ga jang ab ga jang pi utrai un kerku ya jing em ga jang ap pi namar ka kten ga jong blai ka kran ya kata suk manga ma pi kita ki isn na ba on isn ya ga jing em ga jang ap jang pi ru ya ga jing em ga jang ap jang pi ru on isn la ngi isn na ma ta ki we la ngi long ba kloi ban yarap nam ta ki we utrai ru un yarap nam ta ka jing em ga jang pi ngets kam ba we pa we na pi mat ga jing kerku ha ka jing em ga jang pi apa pi bot yo trai pin mat be ga jing kerku ha ka jing em ga jang pi namar utrai udai utrai jeng jingkerku utrai ba pendap na benta kita ki syakri ubonam syak ban syak tangan de namar kata upen biang bet ke jing don kam ke jampi ke jing im ke jampi ha ka jing im ke jong apa jampi ke don kam ke long habangi don ka spa ka po habangi don ke baro ke bangi ni don na ke jing im ke jong apa jampi ni haban pet ban kemi na benta kita ki bom don
ki bom yo watang ka jaban bam, ki bom don watang ka jan ban pong ka jing im ka jongki. Kadon kami ngai pi ban kener, ya lagi jongki kti hakum kita ki syakri jong trai. Naman makiru gidai ki para mensim. Utrai utau ya ki haka dur jong uhi. Lada pi it yo trai pi it iki kinjaban riu. Pi it iki baduk besuk. Pi it ya barok. Kanam don ka jing nyau siliang khamat agi dagi syakri ki ba syakri shisha yo trai na duk ka mensim. Pio i ki kumba pio i lade. Hala ki don kam ka jing erap ngong pi. Kumba pi don kam ka jing erap lade pio i ya kata kan needs ka jongki. Pio i ka jing don kam ka jongki. Dena mar kata pinom la ban shu pet kum to. Lada pi don ki para marjan ka jongpi. Lada pi long ki ba do nut ka jing im ka jongpi. Ki ba khap nap ka jing im ka jongpi. Lada pi long Kristan lada pi long ki nong but ki jong trai. Long ki ba kener. Long ki ba kloi ban yarap. Long ki ba kloi ban yarap ya kita ki ba duk ki ba suk. Ya kita ki ba shitam shipa ki ba don kam shisha ya ka jing yarap. Kita ki bom don ki ba pet ki ba khmi ya ki kun sweat ki kun rangli ngong pi. Don shibun ki bom don ka jing suk ka jing im ka jong ki mat ya kata ka jing bha ka jong trai. Kim nam sgu tho ya kata ka jing bha ka jong trai ka jing im ka jong ki. Namar ki mat tang i jing ka jing im ka jong ki. Ai ma pi ka jing suk nam ta ka jong ki. Kenang makin mat yo trai da ka jing im ka jong pi. Amen. Dei namar kata ka jing im ka jong ap jong pi. Ai mangin long ka nuksa nam ta ki we. La daom don ba le isnei ha shnong ha thau ka jong pi sedang ma pi. Ma ki we kin yo inuksa. La daom don ba ju ya rap ki baduk ki basuk. Oh barok baduk hoj ni duk ngaperkhat nam ta. Kita ki bom yo watang ka jaban bam. Ngam kenya la de bo de boduk ngoi pi. Namar ngadon ka jaban bam. Perkhat namata kitu ki bom yo watang ka jaban bam. Don bur Jibril la da pikeli ki. Kin saong ba ngi te ngi duk tang ba ki don ki ying. Mala ki yon ki don ki ying pa ki dulan, ki don ki kali ki motor, taru ki dang duk. Namar ka jing bom hun. Henry ngoi pi lada pila don tang ka jaban bam ka jing im ka jong pi. Ai ngu yo blai. Don bun Gabriel kinom yo otang ka jaban bam. De namar kata ka don kam yang ai pi. Ban isnei ni namata kum kita ki para ki badang don. Hakum kata ka jing im ki. Ban yarap namata ka jing im ka jong ki. Namar ka khitin ka jong blai ru ka ong. Suk kita ki ba isnei. Napa ni isnei ki. Hato pilong ki ba isnei. Nane pidang shu do nut ben lada pio i kum kita ki prioro ka jing im ka jong pi kidai ki para marjan ki jong pi lada gilong ki para marjan ki pi latip hai ka jing im ka jong ki hato ki duk na am hato ki don kam jing ram am pi itu ram ta ka jong ki dei na mar ka ta ka jing im ka jong apa jong pi lada pio i shisha ya ka jing don kam ban yarap nam ta ka jing im ki long ki bala kloi ban yarap kum ki shakri ki jong trai lada pidang long ki ba do nut oi pi pendam hau trai I know kata ka jing donut ke jong pi kan kelah sya ka jing isnei kan kelah sya ka jing jam nut kan kelah sya ka ban yarap na mata kita bedon kam ka jing yarap gis kam try na yelam pi ka jing em ka jong pi try thau tamai pi pat pin long ru ki syakri ka jong try ki ba kloi ban yarap na mata kita ki bedon kam ki bedon hap deng jong ka jing kerdu ki bedon hap deng jong ka jing shitom ka jing em ka jing bedon kam ya ka jing yarap ka jong pi ublei dang yelam ti ya ka jing em ka jong pi ublei dang kerkhui pi Amen.